Bara gajuk kapor ngai kublai ru ia ka program komiti jong gajing isang samla kabadangkan mau kabalakan mau lem ya kerteng gajonga namar la khamslam bha bangam juk hamyo ban kren lene ban sam ka khubon ka tin jong blai hala ka jong gajing isang samla bar ki babon ru ki sngi blai ki babon ngam yo ban don ka jing isang samla hendrai wa langam don ka jing isang samla la jong ru ngam juklet yala ka jong ka jing isang samla ka benta ka banga kwa ban pensngau bat ban keren ha kene kapor kalong na ka kitab ki prova kalanong ka baar phupra ka dekhat ka baning kong hang tu ki kintin ki baong ubaman uphet yap habam don babe ya u Henry ki bahak ki slur kum using ubaman uphet yap habam dan babe yau Henry ki bahak ki slur kum using kini ka benta ka bangakwa ban wanra kum ka jingeslak apadang jongilang kum ka jingeseng samla ka benta ka bangakwa ban shim kum ka khubor jonga jingkran hagane ka por kalong tang ka tu ka benta kabla ai inverted koma hang tu Henry ki bahak ki slur kum using ya ka kitab proverb la jutip ya ka kum ka wei na ki kitab jong ka jing start la ban khat ya ka da ka wei pat ka kentien ka sunduk jong ki jing start kabala tersat haka ya ki kentien ki badon haka khnang baki breu ke bapule kin snotho syapang ka jing syampang ya kene ka kitab baro ngitep bala tersat iki kintin start kintin jeliu jingmut ke jong Solomon kenang bakan long ke jing hikai iki breu bakin yo ke jing start bak ke jing syampang bat ka ktien ke ba jeliu jingmut kata ke de jing batai lingkat kindian Henry nginam batai binia ya kata ngakwa aban shim Henry ki bahok ki slur kum using kindiat haba pai shigene ke jing slur nganget ki sngotu ba mentangin ya pai sya une using uba kumno une umrat ubala dan ka bible hadu ba Solomon u penseriem ya ki bahak batu bat dei na ka daw ayu to nya pai shiki santli ki jinglong ki jong une ujat mrat using ya ubangi kum ki khasi ngi jutep ya ha ka jing tho ba using udai usiem jong ki lai phomrat haba pai ke jinglong ka baningkong jong une using ka baningkong kalong udon ya ka jing slur namar kat kum ka jing wat binia ka jing batai ki start wat binia kita ki bangi khat ki zoologist kat kum ka jing yo i ru ka jongi ngilap bat ngi syam ba using udai uwe ni kimrat ubadon ya kata ka jing slur ulong umrat ubam ju pendam ne ubam ju syarem da ka besuk habaki wei kimrat ki persyang ban tombor yau bat kan omlong setia ka besuk ya using kan omlong setia ka besuk ya ki wei ki jat merat ban tombor ya using kababon sin lelei habaki persyang ban tombor yau uyo penban ban penyap kela ya kita ki wei kumta using ulang umrat ubadon ya kata kabor sensyar halor ladi ubam sya ban sensyar haki wei na kata kadaw la jutip ya using kum usim jang kimrat kam dei satia ba une using ulang sim namar ba ulang umrat ubahe lane ubakam he bani uhati handrai ka jinglong sim ga jong u ka dei namar ba udan ya ka mensim slur haduk kata-kata namar kat kum ga jingwat binia kilap ba wat santli kimrat ki baklan bor kum ukla bat ki wei ladakin ker tawiar ya using kan omlong setia ka besuk ban job ya u lane bat mauru unam penkok ngu lane un om sorandal no yaladi bat namar kata un yale bat haduk kasngi ba un dayap lane haduk ba deket mensim kata ga de jing slur ka jong using kabaar pa ka jinglong ka jing u kalong udon ya ka jing skam ka jingmut kani ka jing skam jingmut pat kalong ka jong using kalong kumni using udai umrat ubas kam ha ka jingmut
pin yo i tang na ka man rang ba haba uyan ngam tip hi jupet ni em syapang jong u haba uyat chene ba chatai hapdeng kilau ba lausan ken mau ba using juyat hapdeng ka jing ar tatin ada pipet ikut ka film kadan ka wei ka bakerteng the Lion King pin sa yo i ya using hang tu ulong kumna ulong usim jong kahima bat haba uyat daga jing ngos kem daga jing club daga jing bom ar tatin bat uyat daga jing shania yalade kum unong job na kata kadau ba uyat kum ubas kem kum ubajob salia ban kem mikimran klem ke jing yarap jongno daga bor lajong lane daga bor ladi ule ya kata klem don jing yarap bat urai yala ka jong ka jing em ban le ya kano kata ka daga jinglong ka baar bat ka jinglong ka balai ka jong u pat kalong using ulong umrat ubadon ya ka jinglai loy ubam sya bante ne sya khum haki wei pat ki bor mrat lane ki bor sensyar ki babon ki wei ki jat mrat ki dayang ki septing nuksa mentawat ubseng udan ya gadur kaba ingeu kaba ikin sya udan ga jingting ya ki pukni lane udan ga jingting ya ki kse namar ki kse abakin ya kenduk bar ubseng walau ubseng kat ba ubseng unang he kata uksi unang suk ban penyap ong ki start wat bniak syapang gemra namar balai laju ong ba uksi udan tang kawe gabot ban klong no iki khmat ban trot iki khmat jong besang na kata we pa we umrat haba uyat hakane ka hima na hakane ka khendau long lai loi uksau phin paj long lai loi namar uhab aga jing sinchar ubreu umiau kum ta tertel usiar ki blang ki masi kim long lai loi handrai uni using udan ya ka jinglong lai luat halade amdai ba usha hanor umlong kum kilang berat ki bating ya ki suri haba ki bam plang ki bam daga jingting ga jingkuslai rengkat yo ki perkhat kumno unwan usuri un penyap ya ki dai namar kata using pat syamdan yakum kata ka jingmot kumta dai namar kata using ajab daga besok yano namar ukwa ban em haga jing light loy kani ka jing light loy kalong ka badon kam pha yang abad ya phi ban thiet ya ka jing light loy haga jing em kristan jungi don kam tang ka jing shisha pinamla ban thiet daga wai kadai ka jing shisha ka bala ban thiet ya ka jing light loy jung buriu pikan mau habakan mau kini pikan mau ya utirot sing ka jing shisha ka nongrem ka jong u ba uyeng na kata kadau ka penlong yu ba un lai luat namar ka jing lai luat kalong ka bakrau ban ya ka spa ha ka perthai kata ka dei ka badan ha ka jinglong jung using ka ba saw pat kalong using udan ya ka jing yada kini ka jing yada habong using udan ya ka jing yada kalong ba using udan ru ya kata ka jinglong bat ka jing yada ka jong u ban yada ningkong yala ka jong ka jing em kumbala dep kren syakhamat ai job soranda daga besok uyale uyada yala jong ban laj na ka tersim jong ka jing yap hakiwei bat dei tang kata ukloi ru ban yele persya ban penjot ya kino ki jing thau lane kimrat ki bamut ban thombor ban penjot ya ka kenhun jong u ne ya ka long ying long sem jong ki le se mentala da ki don kino ki jat merat ki bamut ban kini kenthat ya ka jingbam ka ba using un bat klempap uta umrat un ngat ka apot jong u bat kane ka jinglong jong u kalong ba ulong u ba kloi ban yale bat kinong shun ha kano ka benta ka ba uya kendu klem jing salia klem jing perkat arsen handai ulong ubakloi bat udon ru ka mensim kerpang ban yada na ka benta ka jong ka kenhun kumta ka syam jing ya ki kla shin rang bakin tombor ya ki singkan thai lada pipet ya ki discovery animal planet pin sa syam
laki kla ki persang ban thombor ye ki sing kan thai habadon ki sing shenrang wat mot ban yo ka besok kabasan berkabakat du kalang using udan ru ye ka mensim yale using ulong ubadan ye ka mensim yale kabasatar ka jongu bat ha kano ka jingyale kalong ba ula IT met bat mensim yala de knang ba un yo long ubajab kiwai kimrat kila ban he shibun sha yau kum hati kum ukendat Henry kin omla setia ban penrem lane penyap daga besok yo using bat pila ban syam ban para marwai lele using ulayo ban ngotli lepa lane ban penyap daga besok kumta wat lah pedang si pautli kikla kin ker tawiar ya using marwai un yale wat hadu bandayap salia bat ulong ru ubam ting ban yale lane ban le ya kano kaba ukwa lada udan kemensim maka jingkwa hau ya kata kaba ukwa ule klem salia kata kedege jinglong gejong using kini santli ke jinglong gejong using kia rap ya using banlong usim kia rap ya using banlong ubaklan bor kia rap ya using bandon hakataka jingsngan hakalong yeng long sem bat hakano par kabenta hakano kabenta kaba usalaman uang ki bahak ki shlor kum using ki bahak hangne ka thau ya ki breu ki bakhoi ki bashida ki bale bat kongu ya gamon jongoblai kita ki de ki bahak bat dei na ga jinglong hak ka ba penmi ya ga jinglong jing em kristan ka ba klan haba ong ka ba klan ka mot u ba klan ya ga bormet borphat kum ga jinge thu khana shapang David bat goliath David kan mau syam klannya ke bormet borphat long briu bahe andre uklan ha ka bor ka jingtep bat ka jinglong hak ka jinglong khoi ke chong na kata ka daw ukla ban penyap yu golya hang ni ngis ngotu ba ka jinglong hak ka penmi ya kata ka jinglong klan ha ka jingem ba kan jamen si ban long gi briu ke bas ngaus kam ha ka jinget ban shlor ban keren ya ga jing shisha kumbalong using ngin shlor hakmat ka bom shisha ban keren ya ga jing shisha kumba ujisu ujus ngau tenat ban keren ya ga jing shisha hakmat ka bom shisha sahnrius ngi ngin saya syam ya ka Good Friday balai ujisu usha sa narpna bat naka ka daw ka bala penlong yu ujisu bakito ki gentle ki jeu kin kem yo dai hakum kene ka sngi bala sedang ban wat dong ningkong yau jisu kabala tip ya ka daga pam sonde namarken mau la dangi pule na ka Bible gospel ka jong Lukas kat khandai gospel ka jong Yohanes khat ar pinsyam hang to bau jisu ledrung ha kanong ba Jerusalem usyong dau kata ngala batai men ne Bible klasi ki sama balai jisu usyong dau kata hakipor hendai ki syong dau kulai hendai balai per ujisu usyong dau kada haba urung ke Jerusalem kan mau hakipor men sywala da pisyong dau kulai kamut pisyong ha kata ka jingdon ka jinglong jong kathma kabam don jingsok bar uno briu ubala ban syong yu kada ude briu ubala bar rai ke jingsok kata ka de jing khenyam jong ki por men sywa na kata ka daw ha kitu ki por ujisu abo ledrung ha Jerusalem uyo iye kitu gibreu kila pediang buram ya udake basyang ki jangkop bat ra ki selatlai ban siang lang ndrai pinyo i ba hang to ke jinglong jong ki nong Israel hang to kalong baki pediang ya ujisu na kabta ke jingkwan mentoy yala de omdai na kabta ke jing pediang buram ujisu namar lada pipule na Bible kan yetu yengi baki ne ki kon Israel ki kwa ba ujisu un plait luit ya ki na kata ga jingsin shal don bo ka sorkar rom ki plan syata balada uwan une un saplat luit no yangi na ka jingsin sha sin shar don bo ha ka himaron
Namarkan mau bagi ke Israel lasan syar don bor da usim Assyria da u Alexander kom ta ter tiki kwa na kata kata ki siang ye ka jankup hendrai tang ha ka ju ka sngi hi lawat dong ya u ken mau haba ki pat ba ki hala ki tu rang ba leng do ki ong ye ki pat ba bakin sengam uji su ong ladangan ong ye ki bakin sengam wat ki mau ki nya halahi ong uji su Andrai nang tu hadin beladap kitu ulet drung cek tempel banyatainya bat kirang ba leng do habau keli jingkeli jisu kimnut jebab namar ki shifting yo wat dong yaki kata kedek thma ka ba penlong yo jisu ban sha kem no namar ki rang ba leng do ki sapha kem no yo ki sngo thu ba Ukraine ye ka jing shisha hakmat ka bom shisha daina kata kadau ka ba penlong yo jisu ban sha kem kumta hakani ka por ka pamantaro hakmat ki kam ki bab jinglong jongane ka perthai PE ka jinglong bamman kumta ka don kam yang aba ye ki samla banawan ra da kata ka babha hapdeng ke jing bamha bad deiru ka jinglong hak ban penyo ye ka jingyo lai luit ka jing em jongi lemdang im long ki ba hak ngin om yo ban long ki ba lai luit ha ka jing em namar balai dai tang ka hak ka bala ban pelai luit yang abad dia pi kapop kan te mrau ken mau bha ka jing te mrau jong kapop ndai mo ba ka te mrau tang apur thai ka te mrau wat habneng ya uno kam sniu ka an ka jukan ka shnong ka jupan sitam bat ka beneng ru ka jupan sitam leng bau belai bad ya uno bahak ka shnong ka pen kesan ka an ka pen kesan baru belai upen kesan yau tahu beriu kumta ki beriu ki bahak ki dan ye ka jinglong klan ya ka jing em bar kim dan jing cheptieng ya ki bor ka jing tum ki slor ban kren ya ka jing shisha persha ya ka jing tum bar ya kata ka jing bamman ya kane pila ban syamro na ka Esther ka de ka beriu tang ka syakri bat tang ka mrau hari nong wai kalong ka beriu ko bahak ka slor ban kren ya ka jing shisha bat piken mau ni em bakaang lakade ban yap aingan yap namar ka hak kumta hakne ka por ka babon sin ngiru ngisaj ong namar ka hak ngim selea ban yap na kata kadau ke Esther ka yasaj akhmat jong usem ahashiras ubalang utanga jongka balada men penyap no yiki pat ba jiu hakitu ki por yaladir ka de ka jiu ka ang usem krai shwayanga penyap shwayanga bat sa penyap ye ki wepan namar kam kwa banyu i bakasnam ka jongki kan lingkin hamadan baladakan yap shwayaladir kanom ye isu na kata kata usem syamnut namar balai bakane ka breu ka don ye ka jinglong hak ki parasama ka jinglong jung ka Esther ka penlong bahkan nut ban keren persya Yusem dai betang kata bakadon halade ya ka jinglong hak bat kam bom syep tieng ya ka jingyap dai namar kata kam lele ya la de da ka yapru na kata kada hakini kisngi menta pinyu i teng i kumba ka pop kan pen khlem ya ka jinglong bong ya ka jinglong hak na ka kata namar bangim don ya ka jinglong ke bakum using kumta hakene ke janmet leng bakane ka khubor ka balengkon ngapen kan mau bangin don ya kata ka jinglong hak kumba using udani kita ki santli bangin don ningkong ya ka jingslur ban keren syapang ujiso hakmat ki bampat yos ngau ngamtip laju keren ni em ya kane hakmat ki bampat yos ngau babun sin ga jing em Kristan jungi ngai syatlap ya kata hakapor baya bamjan tang ladon bekiwe gi jajniam ngila klet ban ngila leran ban duai tang ladon bekiwe gi jajniam ngila leran ban duai ndrai ngan ong pi wat leran ban duai lada pisang bat muslim wat leran pisang bat hindu wat leran balai bat ki khasi kiniam khasi le para khasi namar ngidon halaga jong tang bakade yang ayepi ban long slur ban keren ya ka jing shisha ka gospel jung Chris
ban scam ga jing mot ila de kom bas scam using banam sha ngap na ha ga jing pen shai menta hakane ka por ngan wan ra ka dur ka jing islok ka balengkan menta ngi yo i da ka basha ka jinglong ki sama jongi menta ka bon sen ki ha ki ngap kim scam shu ka jing mot kalong kumne thik bakaja yu jisu ha Jerusalem kito ki pat ba Jerusalem kim scam jingmut kidai ki ju ki baong hosana yu sim kidai ki ju ki baong sakmar pna yu namar balai ba kim scam ke jingmut hakapor ba udang wanrung ujisu hosana yu sim andala wat dong ki rang ba lingdo ki ong lang saknar pna yu day balai bakim scam ke jingmat nang no ngin yo ikne ke jing scam jingmat ke jing scam jingmut kama ban sudan baj pej hanga barapi andre ke jing scam jingmut ngan ongi pipule ya ka bible lada pipule ya ka bible pin sas ngotu bat ka jinglong ka jinghap no ki prasama wat ki sama ke barang ba wat ki long kmi long pa ki jing Kristan ka jing hap no amdai bangakren ye ka jing hap lese kumngi ki samla kata ka jing hap sama ngakren syapang ka jing hap ka jinget bangim don syu ka jinget bonsin lada ki wei ki yalap bonsin lada ki wei ki keren ngisha pengap haki balai ngilong kum tu namar bangim scam ka jingmat te balai ngim scam ka jingmat bangim pule ye ka bai ba ngimpule ye ka bible na kata kadau ka penlong yengi bam scam ke jingman ken ma lada ka bible ka don ha jingem jonga jong phila ban wan lai pho jat ki jingwan anam dan jingki wen ka jingem wan ka jing pen shoy o na ka kata ngilai kendo ngilai yo ye ka jepa wan ka jing ngolong marwai o na ka stiu pol Filipi saulon nongom tam ta kala keren ngangan ino ya pi wan ka jing ngolong konswet o na kitab Isaya kata-kata kala nong ngangan long ukpa jung ki konswet wan ka jing ngau kerduk bam ngalong unong pendap ong ka stiu ki Filipi na kata-kata ka pen scam ne em yang abad ya pi habangi pule ya ka kapan scam ye ke jingmot kalang bangi scam kan ladangi scam ke jingmot da ka pule ka bible ngin scam ro ke jingmot berkata ke jingye dai jongi baru kres namar dai hang ne ka bible blatho lot syapang ke jingye dai jongi baru kres lada pipule ye ka bible na du kitab Genesis hadu ke jing pen pau pinsyam tang ka wei ka subject berkata ka subject bakrau du kadai pinsyam ka gospel ka jong Yohanes like hat nreu na bau belai ulai kata-kata ka pertai kadai bitang ka jing it ba ka jong belai yau breu kam dan na wei par ka subject ka balai ka lang bangin dan ye kata ka jing lai lu balai ngi syate haki wei balai ngi syate hau syaitan yang ipan ngi syate hau syaitan namar bangim dan ye ka ne ka tin jong belai ya ka jing em ngi syate haki bor jong ka jing dom habaki wan ki jing pen shoy ka pen long yengi ban syate no namar bangim dan ye ka nongrem jong ka jing sisa kat kum ka tin jong belai lada ka tin jong belai ka dan hanga bar api nginam syate dalai leiru nginam syate namar balai baya kene ka bible la jutip da ka jing sisa te haba ka jing sisa kadan wei ban syate ha ka gospel ka jong Yohanes ka kren syai ba ka jing sisa kan pelait lut ya pi dei tang ka bible ka balaban pelait lut ka jing lait lut la ka pidon ye ka bible ha ka jing em ka long pin lait lut ning kong dei tang hai kita ki jing syate usaitan baning kong pin ngau lait lut ha ka jing em ba pim don ye ka jing kuslai namar ka jing kuslai kamla ban rung hakmat jong pi kan rung gumno keng balai ki breu menta ki em apa dang ka jing long bom lait lut ngang syat keli habai syongkai baki breu balai ki breu kini ki singi ki samla wat ulong kpa ususai upendekut ialah ka jong ka jing em namar ka jing bom long lait lut ba usai tan ukhom ute yo
pai syakadiang umlong, pai syakaman umlong, pai syajerang capo umlong, sengau kutlat dan tang syakajingyap ban penkut nak kabadai ka jing syate usaitan. Na kata kadau ka penlong bangin umlong ngin umlong ki balai lu. Baladang idon ya ka ketin jong belai ha ka jing em. Ka ka jing ka bawan jing em jong ite. Kumbang la keren meneh. Kawan ka jing kerdo ujisu ladap kular. Kawan ka jing sengau marwai ujisu angan long rengkat bapi. Kawan ka jing em ka jong pi kendo ka jing pang ujisu ang ngalong unang penkia. Ka kin sengau kuslai. Bun sen ka jing em jongi ngiyam habayap breu ka ketin jong belai ladap ong wat yam habayap breu. Ong kitab Ecclesiastes. Tenaga kan gadau bangim sengau long lai luit namar bangim dan ya ketin jong belai. Na kata gadau ka penlang tongin pule ya ketin jong belai. Ladang iladon ya ketin jong belai am. Nginom salia ban keren ngin sa slur palat yo sing ban yelek baru syaitan mdai banno. Ken mau jisu habau yelek baru syaitan ujisu udan ni em ya ketin ha kejing em. Usaitan uang lada melong kunu belai. Topen kelak kepu ya kini kimau. Ujisu keren ang tu om tang daki kepun emu breu. Andai daki ketien belai baro. Lada melong kunu belai topen no ya lade ne kadong jong tempel bagi anger kinyo ban siem ban pelat yem yame. Ujisu ang watenju. Namar balai udan ya ketien na kecing em. Kapen long yu bau em lai loy. Kabasau kalau kecing ya ta. Lada pidan ya ketin jong belai meneng ladap ang baka penslur. Andre lada pidan ya ketin jong belai kejing empat kapen long ye pi ban yada. Yada ya no yada ya kejing jong syaitan ke bawan ban syam. Yada ya no yada ya kejing hikai ke baba kala jong ki wai. Yada ya kejing hikai jong ki Krislam le. Kedai na kata-kata. Balai hakine ki sngi menta kababon sen kajing em jongi kamla aban yada dalade yalade namar bangim don ye ketin jong belai ken mau bhala da kayeng ka pisang pin om kang kinong tu kinong penyap kinrong da ka besok namar bam don ka kenro ka ban ker dan ka jingkang bar ka jingem kristan ro lada pim don ye ka ketin jong belai usoitan unrong da ka besok namar balai don kenro uban yada yo soitan. Kata-kata ken mau bu syaitan ulang wei niki beklan bor hadu kata-kata. Mdai mau batalat bor. Syaitan ula bentunjuk yang apa dia pi. Ken mau ba baka wei da ka baburam. Ngi teng-teng ngi syak hikai bakla kini kesengi menta. Ya ka jingyap ngi khot bagade ke jong belai. Kam long omta. Ken mau ba la dayap mano ngai syak yo sngo bagi briu ki ong la sim no ublai. Dai ni. Raya kata ublai jumon yo briu banyap. Ublai hi dalade jumon yo briu banyap. Sapule kitab Genesis, Exodus, syapanga jing Namar kata uang. Naduk basdang to pinya pinya karoi. Dai namar ka pop kan. Mano balong si hakata kapap ublai unam long si hakapap usiem jong kapap udai usaitan baka jingyap kawan usaitan om na ublai badai usaitan ubat tenjuk ya ubreu daga jingyap bad ha ublai ken mau ba ka tin jong ublai ka ong baka jingyap kadai tang ka jingyo thia kam dai ka jingyap kadang splat ya ka we ka video ngabatai ya kata baka jingyap kam dai ka bor ka jong ublai ngala mention lot iki dekat jang ka Bible hang tu. Let's say pila ban wat iki kata ka video. Namar hau belai ken mau ba ujisu ya ula saras haba ki briu ki keli syam ong re ya ula saras oh ulayap. Uang gom no uyo thia. Ban ban ula saras ulayap. Ula saras kishu ulayap. Andai hau jisu uang uyo thia. Namar ka jingyap hau belai kedai tang ka jingyo thia. Basisen gasngi ublai un sakarsiu yang abad ye pi bangin yeng hagilain ban ap ye gejing bisa lada dai bingla yap sisa hakamat jong ublai ken mau pha bangin mla ban kishu
balada day bau belai usiem ye ka jing em kumbaang lada kamwan usaitan kumbaang ka Bible ndrayangi la depan sengutu daki wei ki jing sengutu daki nong hikai ki ba menshwa mdei ba menta daki tu ki spa snam ki bakhat ar ang kini ki nong wat bini ye ka Bible balada yap mano ngi syakirani kita kinti haga Bible jisu nakata-kata ngon ang ipi tolong ki badan ye kaktin jong belai bakan yadai ki bor jong boman namaru baru boman ka klan wat ban shim ye jing embryo wat ye jing embryo pimodor shu ainuksa menta ubreo bala kerni ye jing di kiat bala palat ublai menta yau to brium ndai baong mau di bat ka jing yap jong u ka penlengkot ni em namarah kaktin jong blai la da pipule pin syam ni em ka pop ka penlengkot ye jing em ndai bau blai penlengkot te balai ka ei kene ka pop am to kam dai ka tanat tri kam usoita na kata kadau ke ka dai be ka ei baro ka jing le jong breu ka ba penlong ban mat ye ka jing yap lengkot hakasam pin sa syam baki sngi jong breu kin hakini ki sngi menta ka ong kasam kisngi jong brieu kin la benlang baik tang nyo pos nam bat uta ubasat baklan e un em tang pra pau unam em ra hadu khandai pau te menta pilai lat ba hakini kisngi menta sawat kita men khandai pos nam ha balang nong tleu anam dan shu amar ka kitien jong blai la dep kran sha ujob uang gomna ba kisngi ki jingkha yu brieu ki long tang kum usentiu ngai la dangi don yak tin jong blai ke jing em pat kan mau ban em wat nam tu jing kerman habang akren ya kata ngan ai ke jing kerman da ka papen sngo na tin jong blai dan tang ka wei ke banwan ra ye pi sya kata ka jing em ka babam jukot bar ka basong selama ka perthai la da pipule na ka tin jong blai pin lap ang to aka siti upa jike epasas to ko ngu ila kikmi kikpa ka dai tang kata di mei pa yong yang ai pipule Bible kom ta ter kabasan bat kabakadu kalang kamen sim yale ladang idani ka Bible ngim ju salia ban yale yu saita ada usaitan uwan ngim ju salia namar dai tang ka Bible ka bala ban job ya ka boj ka bor ka jong saitan dai tang daka ka bala ban job ndan de kiwe gilan ndan lat bala ban job ya kene ka bor jong saitan bat sywa bangan syang kelang ladang idani ka Bible ngila ban syam yau belai bau belai ulong unong yada bonsin gibreu ki bu jingkeli yau belai bangim syam yau belai lada piwat yau belai kin mau bha kan longkum saungut ki matla ki bawa yo i yau hati saungut ki matla ki syong ap krong hang ta lenti haba umahut lan unong be hati uan be yu hati baro kila ya ong u hati kita saungut ki matla ki empat jiyo i hati mena ti kila ong yu tau mahut ban ai ban be yu hati hajan ba kin yo ban kta kumta lada ki ai lada u ai ban kta an siur da kapisa da ka baki yo na ka bai krong shi ana kum tau mahut ulawan be yu hati kilai tabai u hati barok saungut hadien makila taba ki yale thma paramaki ban jubab syapang u hati uwei ubat taba ning kong uang u hati ulang tangkum uding ubarit namal u taba yu tudang uwei pat ubak taba ya kalbong ukudop wang u hati ulang tangkum ka ding lengun lan ka ding lengbong ka bahe nang tau wei pat ubak tebaya ka kpo u hati ulang tangkum ka mau blend ka belong besiang ngot nganget kisngot tu bang besiang ka belong betut nang tau wei ubat tebaya uluta u hati ulang tangkum u wei uding teli ubak hamret barok saungut kimla aban penwan ya kador kadar jung hati namar balai bakim yoi
mangabat ma piru ken mau la da piwat yo blay ngin longkum kita kimarla wat pi yo blay wat mangangan syam yo blay bo yarap yanga da ka ba pen khia ye ga jingpang wat i chairman syam yo blay bo pen khia bo aya i da ka ba yarap ha ka bam ga di wat yo blay un syam i we pat un syam da ki kamba ake ba bon rukam ngin mla ban syam ye ga ju ga jing syam ha ba ngi wat yo blay Henry kadur kadar kadai ke jong oblay kumbak ini sangut kikiran Henry ki syam bau day tu day hati hala ke jong ke jing syam bat ngidon haga juk oblay Henry ngidon hala ke jong ke jing ye kendo bat ke jing syam bat oblay na kata ada ngi pule ke Bible kat no nginam la ban syam ye ke juk ke jing syam salansar bat kabanganut ban ong pin syam ya ka jinglong salon sar jong oblay tang artli ka baka purthai baro pila ban syam lang ya ka banganga syam ya ka ba pipi syam bat kata ka jing syam ya oblay kan long ka baningkong pin syam ba oblay ulong bakrao bat ka baar ubak kenrei ke jing bat ka jing ma andrai ya kata ka jingwat riu simet nomla ban pensisa ya piu pen kia da ka jingpang bayong kli kum ta ter yang au pen kia da ka we ke ja jingpang na kata kada ndai ka lenti sha ublai ken mau ke dei pangin don shuapat ya ka Bible ha ka ching khat we spa prap khandai tli kilen nong kam don jing ban la ban yo ya kata ka lat ching ya ta namar lada pipule iki nova lada pipule iki kot ki slaki we modor ma phi ndai banga penrem nadu dang saus nem pla persang ban pule kot hasko ka kerta pule kot jonga jong pi ka kot kumba ar phaus nam tingim syam thaj kan ayu ban pule ya ka tang ars nam milada lada ngidap ya ki kot school ar phaus nam ngiladap ke degree ke bahe ngilayo ya kekardan let's say ki profesor ki benta ki doctorate kum ta terta rela dangi dep ya kane arsna nganut banang pila yo ya ke degree ka ba kham he shushu ban ya kita bat pila dan ru aka kli ke jang pi ya ke jing start ban ya le yunongshun ke jing start ban ya da ya ki ege bara shwa bangan syong an pengen mawi pitang ka we start ke piwat baro dan da kam sanjur syana ka Bible na kata kada pi sampai ke pertai balai ke kendrai ke jing start kat nang kendrai ke jing start nang jelai ke jing sniu namar ba ka we ke jing start ka bla syong tenrai uriu klen seng ngom rian na ka Bible kata kada ka tien start ki ongum na pa ka jing start ka bam don yo balai ke jing